Hakaway kapor, ladon uwe ubriu, ubadon yakaway ka farm kabahe pa. Patapok kata ka farm jong uladon shipon ki janmran, bat ki jingri ki baper. Te hapok jong kata ka farm jong don arteli ki jingri ki baulari, ki baye itep men sem pa, iwe ya iwe, kaway kadai kasim yeng, bat uwe pat ude ungap. Bat kini ki angut shiparlok, man kapor ki juya kando, halor jong uwe uding, ubahe bat uba itenat bha, ubadon hapadeng jong kata kaper, ubada ki jingpo sentiu ki ba itenat bha. Te kini ki angut shiparlok, ki juya kando hangta nakapor syakapor. Te utau try jong kata ka farm, man lakas nem, shisen shis nem, ujulay hau kusing jong tau ngap, ban klong, ban shim, yaka ngap, bat ulay day shayo, te kumta, hakaway kasngi, kata kasim, kalalay dem hau tau ding, te sa shipang, utau ngap ulawan hair shaw tau ding, ban lay wat sentiu, te habaw lapoy hau tau ding, ulayo i ya kata kasim yeng, bakala dem halor jong tau ding, kumba ki jiyo kendo, man lakapor halor jong tau ding, te kendit, kata kasim yeng kala ong yaw tau ngap, ko ngap, hato pim ngosi, bat pim koslay, ba uneu briu, man lakapor, wan syaka ksing jong pi, ushim lut, bat ukhlong lut, bat yaki khon jong pi, hato pim ngosi se, te tau ngap, daka khamat ka bapo samrke, bat ka bakamen, ula ong yaka kasim yeng, uneu briu, ula shim lut, yaka bat yaki khon jonga, te pen ban, la ban shim, yaka jing start, ka jing tip, bat ka jing shampang jonga, kan mentoy ayu yanga, bangan ngosi, bat khoslay syapang kata, namara ka jing start jonga, la ban shim, te kumta parlok, nada pitre yaka no kam, daka hok bat ka jing shisha, nada pitre sitam bat 3 minut, pinam do yaka bainong kababha hakabakut, kibriu kilak ban pen ngosi yapi, kilak ban pen mong yapi, pen ban, pinyok pat yaka bainong kababha, tunang im hok im suk im san parlok, kublej bon.